Ka long ka por kaba kmen sa shisien pat ha kaba nga ïoh ban bteng biang ïa ka ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Kumjuh ruh nga ai khublei ïa phi baroh kiba sngap ïa kane ka jinghikai. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga ngeit skhem ba kane ka ktien ka jong U Blei kaba phi sngap kan nang pynshait bor ïa ka jingïadei ka jong phi bad U Blei hi. Te ha kane ka por nga kwah ban hikai ïa ka ktien ka jong U Blei ha kaba ïadei kumno ngin pynpaw jingïeit ïa U Blei, kumno ngin pynpaw jingïeit ïa U Jisu. Te shuwa ba ngin hikai ïa kata, kumno ngin pynpaw jingïeit ïa U Blei, ngi donkam shuwa ban tip katno U Blei u ïeit shuwa ma u ïa ngi. Lada phi kwah ban ïeit ïa U Blei, wat peit katno phi ïeit ma phi ïa U Blei, peit katno U Blei u ïeit ïa phi kein. Lada phi peit ïa ka jingïeit ka jong phi ïa U Blei, teng teng don ka por phi sngew ïeit bha, don ka por phi tlot ha ka jingïeit. Khamtam lei lei ha ka por kaba ngi tlot ha kaba kynja mynsiem, ngi sngew kumba ngim lah ban ïeit ïa U Blei. Te ka daw wat peit katno phi ïeit ma phi, shu peit katno U Trai u la ïeit ma u ïa ka jingim jong phi, ïa ka jingim jong ngi. Ha ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16, hangto ka ïathuh ba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, haduh ba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei. Kaba mut ba U Blei u ïeit katta katta ïa ka jingim jong nga bad jong phi. U la ïeit ïa ngi kam pher kumno ngi long. Kam pher kumno ngi long, u ïeit U Trai ïa ngi. Bad ka jingïeit ka jong u ruh u ïeit ïa ngi da ka jingïeit bymjukut, ka jingïeit ka bym thew kumno ngi long. Kata ka jingïeit ka jong U Blei na bynta jong ngi. Na kata ka daw u ai ïa U Jisu Khrist, u phah ïa U Jisu sha ngi. Bad to ngin ïa pule pat sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 6, ka ong kumne: Namar U Khrist mynba ngi dang long kiba tlot bor, hamar kaba biang ka ïa, u la ïap ïapli ïa ki bymriewblei. Ngi long kiba tlot bor, ka mut ngi long ki nongpop, ngi long kiba bym don bor, namar la teh mraw ïa ngi da ka pop. Kumjuh ruh hangne u la ong ba ngi long kita kein ki bymriewblei, ki bymriewblei kaba mut ki bym don shuh ka dur ka jong U Blei, ki bym don shuh ka jinglong ka jong U Blei. Kata dei ka jinglong tynrai ka jong ngi. Ngi long ki nongpop, ngi don ka jinglong kaba khlem Blei ha ka jingim. Hynrei ha kaba kum kata ka jingim ngi long. Ha ka dkhot pat kaba 8 u ong kumne: Hynrei U Blei u la pyni shynna ïa la ka jong ka jingïeit sha ngi. Ha kaba ngi dang long kiba pop, U Khrist u la ïap ïapli ïa ngi. Kata ka dei ka jingpynpaw ka jong U Blei ba u ïeit ïa ngi. Mynba ngi dang long ki nongpop, U Khrist u la ïap ïapli ïa ngi. U Jisu Khrist u jied ban ïap halor ka diengphna, ka daw baroh ba u pynpaw jingïeit ïa nga bad ïa phi. Phi tip ne em, ym don second ba ka jingïeit ka jong U Blei ka duna. Ym don ka por ba ka jingïeit ka jong U Blei ka duna ïa nga ïa phi. U Blei te u ïeit ïa nga ïa phi da ka jingïeit kaba khraw eh haduh katta katta. Ha ka shithi banyngkong u Ïoannis, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 19, ka ong kumne: Ngi ïeit ma ngi ïa u, dei namar ba u la ïeit shuwa ma u ïa ngi. Dei namar ba u la ïeit shuwa ma u ïa ngi, ngin sa nang ma ngi ruh ban ïeit ïa u. Lymda u dei U Trai uba ïeit shuwa ïa nga ïa phi, ngi ngim pat nang ban ïeit ïa u. Ngi ngim shym la jied ïa u, hynrei u la jied ma u ïa ngi, ong ka Baibl. U la ïeit shuwa ma u ïa ngi, kam pher kumno ngi long. Kata ka dei ka nongrim kaba ngi donkam ban tip, ba kumno ngin ïeit ïa U Trai, kumno ngin pynpaw jingïeit ïa U Trai. To ngin kynmaw ïa kane, dei namar ba u la ïeit shuwa ma u ïa ngi. Haba ngi ong pat ba ngi ïeit ïa U Trai, kam dei tang da kata kaba ngi shu phla da ka shyntur ba ngi ong ba ngi ïeit ïa U Trai. Ka jingïeit kaba shisha kaba ngi pynpaw ba ngi ïeit ïa U Blei, dei da ka jingim kaba ngi im man la ka sngi. Jingim kaba ïadei dur bad ka mon ka jong U Blei man la ka sngi, kata hi ka dei kaba ngi pynpaw ba ngi ïeit ïa U Blei. Te ha kane ka por ngan hikai ïa phi ïa ki ar bynta kiba ngin pynpaw ba ngi ïeit ïa U Blei. Ki don ar bynta kaba nga kwah ban hikai. Ka don kawei ka bynta kaba U Blei um kwah shuh ïa ngi ban leh lada ngi kwah ban pynpaw ba ngi ïeit ïa U Blei. Ka don pat kawei ka bynta kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin leh lada ngi kwah ban pynpaw jingïeit ïa U Blei. To ngin peit shuwa mynta ka bynta kaba nyngkong, kaba U Blei um kwah shuh ïa ngi ban leh lada ngi kwah ban pynpaw jingïeit ïa U Blei. To ngin peit kata. Phin pule ka shithi banyngkong u Ïoannis, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 15, ka ong kumne. Kane ka dei kaba U Blei um kwah shuh ïa ngi ban leh haba ngi pynpaw ba ngi ïeit ïa U Blei. Ha ka dkhot kaba 15 u ong kumne: Phi wat ïeit ïa ka pyrthei, lymne ïa kiei kiei ruh kiba ha kata ka pyrthei. Lada uno uno u ïeit ïa ka pyrthei, ka jingïeit U Kpa kam don shuh ha u. Naba baroh kaba ha kata ka pyrthei, ka jingkwah brai jong ka doh, ka jingkwah brai jong ki khmat, ka jingsarong thala jong ka jingim, kim long na U Blei, hynrei na ka pyrthei hi ki long. Kane ka jingkhot ka jong U Blei ïa ngi. Ngim dei shuh ban ïeit ïa ka pyrthei lada ngi kwah ban pynpaw ba ngi ïeit ïa U Blei. Hangne ka mut ngim lah ban ïeit ar kynrad. Ngim lah ban ïeit ïa ka pyrthei bad ha kajuh ka por ngin ïeit ïa U Blei. Em. Lada ngi ïeit ïa U Blei ngim dei shuh ban ïeit ïa ka pyrthei. Ka mut aïu ka pyrthei hangne? Haba ong ka pyrthei ka mut ki rukom ki bym ïadei bad ka mon ka jong U Blei. Ngan ong biang, kaei ka pyrthei? Ka pyrthei ka mut ki rukom ki bym ïadei shuh bad ka mon ka jong U Blei. Kiei kiei kiba ka pyrthei ka leh ki bym ïadei bad ka mon ka jong U Blei, kita ka dei kiba nga bad phi ngi dei ban kiar noh. Te to ngin pule ha ka shithi sha ki Ephesus. Bad ïa phi u la pynim bad phi long kiba la ïap noh ha ka ryngkang bad ha ki pop, ha kaba phi la ju ïaid mynno mynno katkum ka rukom jong kane ka pyrthei. Sngap. Kita ki jingïaid lynti kiba ngi ju ïaid mynshuwa katkum ka rukom jong ka pyrthei, kito ki rukom pyrkhat jong ngi mynshuwa, ki jingkren sniew, ki jingpyrkhat sniew, kito ki jingleh basniew, kito ki jinglong kiba sniew, kito ki jingmut basniew, baroh kito ki jingleh kiba ïasyriem bad ka pyrthei, ki rukom jong ka pyrthei kiba ngi im mynshuwa. Ngi donkam ban kiar noh na kito baroh. Kito ki dei ka pyrthei. Lada ngi ong ba ngi ïeit ïa U Blei, ngi donkam ban kiar noh na kito kiei kiei kiba ngi ju im mynshuwa. Ki pop kiba ngi ju leh mynshuwa, ki jingkwah brai jong ka doh, ki jingsngewbha pyrthei kiba ngi ju im, kwah burom, ka jingïeit spah, ka jingïeit, ka jingkwah brai jong ka doh, kito ki dei ka pyrthei. Ngi donkam ban shu kiar noh na kito baroh. Lada ngi kwah ban pynpaw ba ngi ïeit ïa U Blei, ngin ym ïeit shuh ïa ka pyrthei. Sa kawei pat, lada ngi kwah ban pynpaw jingïeit ïa U Blei, Jisu Khrist u ong wat leh pop shuh. Phi lah ban shem ïa kita Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 11. Kito ki kyntien kiba u Jisu Khrist u ong ïa ka kynthei kaba klim. Hadien ba la wallam ïa ka kynthei da ki Pharisi ha khmat jong u Jisu Khrist namar ba ki lap ba ka kynthei ka klim. Bad kine ki Pharisi ki don ka jingthmu ban len thymmai noh ïa ka kynthei ha khmat jong u Jisu Khrist. Bad shuwa ba kin leh kumta, u Jisu Khrist u ong ïa ka kyntien, uno uno na pdeng jong phi uba khlem pop to u len thymmai nyngkong. Ynda u Jisu Khrist u la ong ïa ka kyntien, ym don shuh ba dur mano mano ruh ban len thymmai ïa ka, namar ba baroh hi ki Pharisi ruh ki dei ki nongpop suda, kiba leh pop suda. Te ka daw la ïeh ïa ka marwei, bad ynda ka la don marwei bad u Jisu Khrist, u Jisu u ong ïa ka kyntien, u ong, nga ngam pynrem ïa pha, tang ba nangne shakhmat wat leh pop shuh. Kata ka jingong jong u Jisu Khrist. U Jisu ïa nga ïa phi un ym pynrem, hynrei hadien ba ngi la kylla ba mut, U Trai u kwah ïa nga ïa phi ba ngim dei shuh ban leh pop. Namar lada ngi bteng biang ban leh pop, kata hi ka pynpaw ba ngi khlem pat kylla ba mut shisha. Ka dei tang kaba ngi shu mut, ngim pat kylla ba mut. Na ka daw, haba ngi la phai sha U Blei, Jisu u ong wat leh pop shuh. Kumjuh ruh phi lah ban shem ha ka shithi ba nyngkong u Ïoannis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot ba 9. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, kita kiba la kha na U Blei kim leh pop shuh. Kita kiba la kha na U Blei kim leh pop shuh. Kaba mut haba ngi la aiti ka jingim jong ngi sha U Blei, kam dei shuh ïa ngi ban leh pop shuh. Namar kiba la pdiang ïa u Jisu Khrist kum u nongpynim, kim kwah shuh ban leh pop. Lada don mano mano ba ong ba ki la pdiang ïa u Jisu Khrist kum u nongpynim, hynrei ki dang bang ban leh pop, kaba mut dang artatien, ki la pdiang shisha ne em. Namar uba la pdiang hi ïa u Jisu Khrist kum u nongpynim, uba la mad ïa ka jingkhapat, lada u leh pop, um suk shuh ka mynsiem, un ym suk shuh, u leh kumno kumno um suk shuh. Dei tad hadien ba u la wan sha ka jingbuhbeit jingkylla ba mut, te un mad biang ïa ka jingsuk. Na ka daw, haba ngi la ong ba ngi la ngeit ïa u Jisu, ngi la pdiang ïa u Jisu Khrist, ngi la mad ïa ka jingkhapat, ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi ba wat leh pop shuh. Ngan ong ïa phi, ngim kwah shuh ban leh pop, tang ba ngim nud pat ban ong ba ngin ym leh pop shuh. Namar don ka por kaba ngi leh sting ha ka jingïadei bad U Blei, don ka por ngi leh sting ka jingduwai. Ngi leit ha ka jaka kaba don ka jingpynshoi. Teng teng ngi ngop ha ka pop, ngi ngop ha ka jingpynshoi, ngi kum leh pop. Ngim kwah shuh ban leh pop, tang ba ha ka jingbym poi pyrkhat ngi kum leh pop. Lada don kaba kum kata ka jingïaid lynti ka jingim ka jong phi, lada phi la leh pop, wat nym sah miet bad ka pop. Lada phi la leh pop, kloi kloi leit sha u Jisu Khrist. Phai sha u Jisu Khrist. U Trai un ym pynrem ïa phi, un ïarap ïa phi ban lait na ka pop. Te ka daw leit ban pan map. Lada ngi phla noh ïa ki pop ki jong, long uba hok ban map bad ban pynkhuid na ki jingbymhok ki jong ngi, ong ka ktien ka jong U Blei. Te ka daw haba phi bakla ka jingim jong phi, leit sha U Trai, phai sha U Blei, un ai bor ïa phi ba phin lait biang na ka pop. Kawei na ka lad kumno ngin jop ïa ka pop ha ka jingim jong ngi ruh, u David u ong kumne ha ka kitab Salm kaba 119, ka dkhot kaba 11, u ong, nga la ri khop ïa ka ktien ka jong me ha ka dohnud jong nga, khnang ba ngan ym leh pop. Te ka pop kan pynpep ïa ngi ban leit sha ka ktien jong U Blei, lane ka ktien ka jong U Blei kan pynpep ïa ngi ba ngin leit sha ka pop. Ta ka daw ïa ngin jied ban pyndap ïa lade da ka ktien ka jong U Blei, khnang ba ngin ym leh pop. Wat buhrieh pop. Phi tip ne em, lada ngi buhrieh pop, ngi hap leh da kawei ka pop ban buhrieh ïa ka pop. Ta ka daw ïa ka pop ym dei ban buhrieh, namar ka pop kan pynkha shibun ki pop ha ka jingim jong ngi. Ba ngin jop ïa ka pop dei tang ba ngin leit sha U Trai ban kylla bamut, ban phla noh ïa ki pop ka jong ngi. Bad haba ngi phla ïa ki pop ka jong ngi, u long uba hok ban map bad ban pynkhuid ïa ki pop ka jong ngi da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Ta ka daw kumno ngin pynpaw ba ngi ïeit U Trai? Jisu u ong, wat leh pop shuh. Ïa ngin im ka jingim kaba kiar na ka pop nangne shakhmat. Ngin ym phai dien shuh ïa kito ki jingleh kiba rim jong ngi, pynban ngin jied ban leh ïa ki jingleh kiba pynsngewbha ïa U Blei. Te ha kane ka por ngin peit pat sa ka bynta kaba ar, kaba U Jisu Khrist u khot ïa ngi, lada ngi kwah ban pynpaw ba ngi ïeit ïa U Blei, to ngin leh ïa kane kaei kaba U Blei u kwah ïa ngi ban leh. Kaba nyngkong ka long, ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada phi kwah ban pynpaw ba phi ïeit ïa U Blei, ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. I don iwei i kong i ong kumne, i ong, nga ïeit palat ïa U Jisu. Nga ïeit palat ïa U Jisu. Ynda la kylli i, phi ju pule Baibl? I ong, ngam ju don por, i ong. Im ju don por ban pule pat ïa ka ktien ka jong U Blei. I ong te i ong i ïeit ïa U Jisu, tang ba im ju don por pat ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi tip ne em, lada ngi kwah ban pynpaw jingïeit ïa U Blei, ngi dei ban ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar U Jisu bad ka ktien ka jong U Blei ki long mar ïaryngkat. Phi ïeit ïa U Trai, phi ïeit ïa ka ktien ka jong u hi. Jisu Khrist u ong ha ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, dkhot ba 15. To ngin ïa pule ïa kaei kaba U Jisu Khrist u ong kumne. Lada phi ïeit ïa nga, to sumar ïa ka hukum jong nga. Lada ngi kwah ban pynpaw jingïeit ïa U Blei, to ngin kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Sumar ïa ka hukum jong nga, ong U Jisu, lada phi ïeit ïa nga. Ha ka dkhot kaba 23, 24 ruh ong kumne. U Jisu Khrist te u la ïathuh bad u la ong ha u, uno uno ruh uba ïeit ïa nga, to un sumar ïa ka ktien jong nga. Ka dkhot kaba 24, uta u bym shym la ïeit ïa nga, um shym la sumar ïa ka ktien jong nga. Uta u bym ïeit ïa nga, dei uta keiñ u bym shym la sumar ïa ka ktien jong nga. Lada ngim kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, ka mut ngi khlem pat ïeit keiñ ïa U Trai. Ka jingkohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, ka jingpyndem lut ïa lade ha ka mon ka jong U Blei, kata hi ka dei ka jingpynpaw ba ngi ïeit ïa U Blei. Te to ngin ïa peit sa kawei pat, kumno ngin pynpaw ba ngi ïeit ïa U Blei. Ïeit ïa U Blei da ka dohnud ka jong phi baroh, bad ïeit ïa la u paramarjan kumba ïa lade. Kaba mut lada ngi kwah ban pynpaw jingïeit ïa U Blei, ka dei ïa ngi ban ïeit iwei ïa iwei pat. To ngin ïa pule ha ka dei ka shithi ba nyngkong u Ïoannis, ka lynnong kaba 4, ka dei ka dkhot kaba 20, ka ong kumne. Lada uno uno ruh u ong ba u ïeit ïa U Blei, lada u shun ïa u para bangeit, uta u shu lamler. Kaba mut lada ngi ong ba ngi ïeit ïa U Blei, pynban ngi shun ïa ki para bangeit, ngi shun ïano re ïano, kaba mut kata ngi thok ha khmat jong U Blei. Kata ngi lamler, ngi shu ong ba ngi ïeit ïa U Blei hynrei ngi khlem ïeit. Hynrei lada ngi kwah ba ngi ong ba ngi ïeit ïa U Blei, ka dei ïa ngi ban ïeit iwei ïa iwei pat. Ban ïeit kaba mut ïa baroh. Bun sien ma ngi, phi tip ne em, ngi jied briew ïano ngi ïeit. Ïa kiba leh bha ïa ngi, ïa kiba ïarap ïa ngi, kiba ïaroh ïa ngi, kiba kohnguh ïa ngi, ngi ïeit ïa ki. Ngi kloi ban ïeit ïa ki. Hynrei ïa kito kiba shun ïa ngi, kiba leh beiñ ïa ngi, kiba thok ïa ngi, kiba shim ïa ka jaka ka puta ka jong ngi, kiba kren sniew ïa ka kyrteng ka jong ngi, bun sien ngim nang ban ïeit ïa ki. Isih pynban ïa ki. Ngi ñiewbeiñ ïa ki. Hynrei ban ïeit kaba mut ïa baroh. Kam pher ïa kiba leh bha ruh ngin ïeit, ïa kiba leh sniew ruh ngin ïeit. Namar ka Baibl ka ong ba ïeit ïa u nongshun. Kata dei ka jingkhot jong ka ktien ka jong U Blei. Duwai na bynta jong ki. Te lada ngi kwah ban pynpaw jingïeit, ba ngi ïeit ïa U Blei, ka dei ïa ngi ban ïeit para bangeit hi. Lada kita kiba ngi ïohi ngim nang ban ïeit, kumno ngin ïeit ïa U Blei uba ngim ïohi? Na kata ka daw ka jingkhot ka long ïa ngin ïa ïeit iwei ïa iwei pat. Lada phi kwah ban pynkhreh bha ïa ka jingwan ka jong U Trai, nyngkong ïeit ïa U Blei, kaba ar ka long ïeit iwei ïa iwei, ïa burom iwei ïa iwei. Kumno ngi pynpaw jingïeit? Ngi pynpaw jingïeit da kaba ngi ïa map, da kaba ngi ïa ñiewkor, da kaba ngi ïa burom. To ngin ïa pule ïa kajuh hi ka shithi ba nyngkong u Ïoannis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 18. Hangne u Ïoannis u ong kumne: Ko khun hep, wat ai ba ngin ïa ïeit tang da ka ktien lane tang da u thylliej, hynrei da ka jingleh bad ha ka jingshisha. Hangne u ong, wat ai ba ngin ïa ïeit tang ha u thylliej, tang ne tang ha ka ktien, tang ba ngi shu pyni ba ngi ïeit ïa ki da kaba ngi shu kren ïa ki tang da ka ktien, hynrei ha dohnud pat ngi bat nud ïa ki, em. Hynrei lada phi kwah ban pynpaw jingïeit, pyni da ki kam, pyni da ka jingleh bad ka jingshisha. Ka mut, duwai na bynta jong ki ruh. Leh bha ïa ki, siew kylliang beit da kaba bha ïa ki. Wat thew ïa kaei kaba ki leh. Hynrei na ka liang jong phi te, siew kylliang beit da kaba bha ïa ki. Kata dei ka jingpynpaw ba ngi ïeit ïa ki da ka jingleh. Kata dei ka jingpynpaw ba ngi ong ba ngi ïeit ïa U Blei. Lada ngi ïeit ïa U Blei, ka dei ïa ngi ban ïeit ïa ki khun ki jong U Blei. Ïeit ïa i kurim jong phi, ïeit ïa ki khun, ïeit ïa ki hynmen ki para, ïeit wat ïa kita kiba marjan ïing ki jong phi, ïeit ïa baroh. Kata dei ka jingkhot ka jong U Blei lada ngi kwah ban pynpaw ba ngi ïeit ïa U Blei. Sa kaba khatduh pat, lada ngi kwah ba ngin pynpaw ba ngi ïeit ïa U Blei, to ngin ïeit ïa ka ïing ka jong U Blei. Sngewtynnat u David u ong kumne ha ka kitab Salm kaba 26, ka dkhot kaba 8, u ong kumne: Ko Trai, nga ïeit ïa ka jaka shong ka ïing ka jong me. Ko Trai, nga ïeit ïa ka jaka shong ka ïing ka jong me. Kumjuh ruh kitab Salm kaba 27, ka dkhot kaba 4, u ong: Ngan shong ha ka ïing U Trai baroh ki sngi ka rta jong nga. Kata dei ka jingpynpaw jingïeit ka jong u David. U dei uba ïeit ïa ka ïing ka jong U Trai, uba kwah ban shong ha ka ïing jong U Trai baroh shi rta. Kaei ka ïing ka jong U Blei? Ka ïing ka jong U Blei kam dei ka ïing mane. Ka ïing ka jong U Blei ka dei ka jaka kaba ka don ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ka ïing ka jong U Blei ka dei ka jaka kaba ki riewkhuid ki wan ban ïaseng lang. Ka dei ka jingïaseng, ka dei ka ïing ka jong U Blei. Don ki briew kiba ïeit ïa ka ïing mane, hynrei ïa ki briew kiba mane pat ki ïa bat nud hapoh. Ka daw ban ïeit ïa U Blei ka mut ïeit ïa ka jaka kaba ïaseng lang ki riewkhuid ka jong U Blei. Ïeit ïa ka jaka kaba U Blei u don. Ka mut ïa ngin ïeit ban leit sha ka jingïaseng. Ïeit ban leit sha ki Bible study. Ïeit ban leit sha ka jingïaseng duwai. Ïeit ban leit ïa ka jaka kiba don ka jingïalap, ka jinghikai ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha kine ki sngi kiba khatduh ki briew ki kham ïeit ïa ka jingsngewbha ban ïa kaba ïeit ban leit sha ka ïing ka jong U Blei. Ki kham ïeit ban leit kai sharum shaneng ban ïa kaba leit sha ka jingïaseng. Hynrei lada ngi kwah ba ngin ïeit ïa U Blei, wat pep jingïaseng. Ïeit ïa ka jaka kaba hangta ki don ki khun ki jong U Blei, hangta ki don ki shakri ki jong U Blei, hangta ba don ka jinghikai ïa ka ktien ka jong U Blei, hangta ba don ka jingïaduwai lang, hangta ba don ka jingshakri ïa U Blei. Ïeit ïa kata ka jaka, ka jaka kaba U Blei u don. U Blei u ong kumne, lada ar ne lai ngut phi ïaseng lang, u ong, ngan don hapdeng jong phi. Ka jaka kaba ngi ïalum lang ban ïamane ïa U Trai, ka dei ka jaka kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin ïeit. To ngin ïeit ïa ka jingïaseng. To ngin ïeit para bangeit hi. To ngin ïeit iwei iwei. To ngin ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. To ngin ïeit ïa ka mon ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingpynpaw ba ngi ïeit ïa U Blei. Ngin ym ïeit shuh ïa ka pyrthei. To ngin ym ïeit shuh ïa katu ka rukom jong ka pyrthei. Ngin ym leh shuh ïa kitu ki jingleh kiba ïadei bad ka rukom jong ka pyrthei. Lada ngi kiar na kitu, kata ka dei ka pynpaw ba ngi ïeit ïa U Blei. To ngin kiar noh na ka jaka kaba ngi ju leh ïa ka pop. Lada ngi kiar naduh ka jaka, kata hi ka pynpaw ba ngi ïeit ïa U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi lem ïa ka jinghikai. Ïa ngin nang shoh jingïeit shuh shuh ïa U Jisu Khrist. Ïa ngin pynpaw ba ngi ïeit shisha ïa U Trai da ka jingim kaba man la ka sngi ka jong ngi, kaba ïadei dur bad ka mon ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa phi lem ïa ka jinghikai. Namar ka burom ka jong U Blei. Amen bad amen. Ngan duwai namar jong phi, don napdeng jong phi kiba pang, kiba shitom, don napdeng jong phi kiba mad jingeh, ngan duwai namar jong phi. Ko Trai, nga wan ban duwai na ka bynta jong kine kiba sngap ïa ka ktien ka jong Me ha kane ka por. Ïa don napdeng jong ki kiba pang, don napdeng jong ki kiba mad jingeh ha ka ïing ka sem, ha ka jingïadei ka jong ki. A Blei, nga duwai ka jingpynkhiah ka jong Me da ka jingpang. Nga kren ka jingpynkhiah ha ka khlieh ka jong ki, ha ka met ka jong ki, ha ka shadem, ha ka syngkai, ha ki dkhot met jong ki, naduh khlieh haduh kjat. Nga kren ka jingpynkhiah kaba da U Jisu Khrist ka da tuid noh ha ka met ka jong ki. Kumne kumne long ba la pynkhiah noh ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Pdiang ïa ka jingpynkhiah ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Don napdeng jong ki kiba mad jingeh, nga kren ka jingpyllait ka jong Me na kano kano ka bor jingdum ha ka jingim jong ki. Pynbeit ïa ka jingim ka jong ki, ka ïing ka sem jong ki. Wallam ïa ka jinglong kawei, ka jingsngewthuh jingmut ha ka ïing ka jong ki, ko Trai. Kyrkhu ïa iwei pa iwei kiba sngap, leh kam ba ha ka jingim jong ki. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist nga duwai. Amen bad amen. U Blei un kyrkhu ïa phi, namar ka burom ka jong U Blei.